Ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kisurak thamai ki bepenyeso syakashnong Nongklau West Khasi Hills District ya kebalamang tingkar deka Sarkar Jela ban pentrei na kebenta ban penkre ke jingeseng samla sinot sepni hapo kashnong Nongklau hausdem araja arpulai kila syusa kongreng bat klemdon ban pentrei syu yaki hadim rakut ke jingeseng sinon yakani lalap deka Federation of Khasi Jaintian Garo People lailing do area unit ha ke jingle jurep ha ka phunre truk rempang araja arpusau haringkat ke jingedon lang jing dekhot ke FKJJP Nongstein Circle baki nong yalam shnong bat kini ke jingsa kongreng jing kini surok klapin deu penlingo yaki babun Kinong yalam ke FKJJP ha ke jing keren bakila patai kubor kliat ho bakat kum ke jubab RTI kini gidan baro hadu 0.5 kilometer ha ke baga jing siang rong ke dan tang ar kilometer kat ba ke badangsa ke long sa sau 0.5 kilometer ke bala syusa kongreng klempat da siang rong setia hadu menta kumta na kaliang jong seng galakin tui ki bor badai pet khamtam ke tanat PWD bahkan phatre pendap no mardor ya baro ki kontraktor ki bampat pendap baka seng glada waru ban pendap hapo ulber menta usnam hendai lam kumta ka seng kamansi ban hapshim de ki we part ki sen jam pating e ngakwa bat penpau happy ki press media mentak kasi habaya de bat kaneka sinot kepala adep cisna mensua de nakaliang jongi kinong song snong himdon pan ong ya ka sarkar ning bagat lat PWD ndai tang kini ki artli kimat kaba ngikum ka snong ikwa pan tha sapi ka sarkar ling ba katnat PWD kawai kolong ba la kaneka surok kadai tang na benta kajing sinat jing eseng sinat kapala adep cisna mensua ne na kabenta kajing mentoy jong ke imlang salang lada kadai na kamta kajing mentoy jong ke imlang salang sembah snano ndrei lada dei tang na benta kajing eseng sinat sembah pan aino ya ka keep dits ya ka lan keep dits lani ka kajing ai sembah jongi trash nong ya ka ni khendau namar lada kadai tang na benta kajing eseng sinat kemut ba ngi ki try kendau ngi pala ai sa kapidil sa ka sarkar ling pa kapidil di ya kanika jing ai sum haya kendau jongi kanika takalan keep dits de sum ha pan phaina knang bang ngila ban pendam kam na kapta ki jing kam jongi ki trash no mar kanik suro ka jing sha kala dai ka suro ka banadu ka jing sam sinot samla ne po sino klau de rai hadu menta ka jing trai la arsne menta klempat pendap bat dang bon ki benta badang sakut te kat kum ka jingyo ka jingtip jong naleng jong ka seng ka surok ka ba riu kilometer rai ka jing pentrai ka jing singrong kadang dai tang haki ar kilometer te ba bon ki benta ki badang sa te nakaliang jong ki muri hot la naleng jong kontrak ula trai rai nakaliang jong ka jing singrong ki bon ki benta wat do mausolin ru lempat bu kadang long hi ka surok ka ba i kuma kadang syuti te kani ka jing sakot jang ka surak kumle kalong ka ai ka ba bu jing na ka benta ki nang sung sunong ha jing sha ka jing thmi lanti jong ki nang sung sunong ha kani ka jaka ki sunong ka bahap jong ka west ka sahil bat kamchuru ki sunong jong ka south west ka sahil te kalong ka jing mentoi ka bakrau sha ka jing don jong ka surak ndai ka balong hadu menta ba de kampat long banyak te kidang don tang kijaka ba kembang laong mane ba nakan 1 kilometer lang singrong tang ar kilometer
te keempat March teng banyak te katkum ka jing kemi lenti bala don ka surok rai 4 lak ban penengkam kadang pu jing hi kumba ki parasunong parathau jong kan ka chaka jungi ki kemi lenti badan ka surok ka ba meso ina ka sunong nong klau lomba kan ka sunong mo yang lang dan sudu kanong luai tu aga ba pat ka surok ka ba mostain ma topada te halor jong kan ga surok milayu ka RTI na po jong ka department PWD pada hadin ba yu RTI ngi sawan ban pej ban jungok ngilap kumde bat hadin kan ngi sa leja kendu biang apo jong ka office ba kinsim kia ban pendap no ya kan ka surok tuna kaliang jongi ka seng ngi kentu ya kontami kontraktor bad ya ka PWD department nang ban pendap no kan ka surok namar ba hajing syah po jung banai mat arjar pulai de pendap rai menta la poi so arjar pusau tang mar steng kumne ka jing trai tengi kentu teng ya ka department kumju ro ya kontrak ba un pendap kampoloi ya kan ka surok Kalian seng lalit min em sya tat prodi lo kini je sak kuju ne ga surok. Naliang jong ka seng ngila dem yu jing tep ngila keren padu engineer po PWD halor jong kanika surok. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center